close to the eternal road. Ngipin yang subhai fi baro kibaran ni kejaka berkumjuru mapi kiba pen ni yang haga kerteng kebatiang tam berbadan bor tam kejong Jesus Christ ubulong nong penim jingin but kay mga kwa ban keren nagani janmiet nagani ketien kejong blay kalong ngiya neam baru blay kata gari mga kwa man keren ngiya neam baru blay lene ngiya neam baru Jesus Christ kan ngor visuto ba fi ya baru blay dan kamayu ban ya baru blay kan mau gani kawai bagi ni besutu ba nga kalamu blay nga nomlong iyai nga sutu aga jim ka jungi wepi weyam laringim dan ublay nginom laban ni ujisu la keren lupai kata ha gospel ka jung yodas nom khatsan wong klam nga pinumla banlay ai taraw ngidon kam yo blay ha ka jim ka jungi bat kumjuru aga ta ka jingyat ka jungi bat uni blay ngidon kam ban yat man ka sngi ha ka jim ka jungi baru try amen kan mau kan ka way wa ka dok hayam klam ka kalabanim udiang klam ka kendo ulabanim kumjuru ubriu klam ublay onum labanim fistuam bat ngi bat kum kibriu am ngim suthu ti ya kata mabalay larangi shimno ka dokha naka kan ka dokha kan yam larangi shimno nu diang naka kendo utu diang unyam balangi ni shimno yu briu am na ublayam utu briu uyam Rai bun sien pat ngim suthu am bat ngi sya syukur ha ubam manem ba ka ba pelongi bangi da jangai nu blay am ngim don kata ka jing sote bangi ong bangi kwa man wan show blay fistam no blay ngi sya syukur no te haki aka kene ka rong pong jeng ki aka jong ni ka pertai tarau bun sien am ka ep ha yang ba dia fm bangi ya bat uni blay Kenapa concern wan ka por em ka gym ka jingi wepi we em ba fin sha ban tas fin sha ban tenju pilan em ban yeng scam pilan em ban yai ne bat uni play fisam tak daw man ka sngi don come ban dan ni ka fellowship ne man ka sngi don come ban dan ni ka jingi dei ka jonga bat u play ma play dangam don you play em nganum la ban em dangam don you play em ka bakut ka jonga em ka dei bet ka jingyam jingi pam chukut Tarang di mansut hope ha bagi don kam yo blay ha ka jim ka jungi ba man la kasi tarang di mansut hope ha bang don kam bet ha ka jinglong ka jonga ha ka jinglong kristan ka jongka ngadon kam bet ban yat bat uni blay man kasni tarang ka tien ka jong blay ha bang pet amos lenong balai dokot balai kong hatu arngot kila ban yat lem dake de jingmut ban yat don kam yu jingi dai fistam ban don kam mansut hope ya kata ka jede ke jongfi arngot dari shiperlok dari syukurem dari menu ban yadam don kam ya ka jingede laram don jede don je sutu jingmut ha kumjuru banga baru blay bangan don ka jede am ngap don ka jing sutu jingmut bat ha ka jing sutu jingmut am karon kam ke ba fi arngot ba fi sutu jingmut am don kam ke jiet barkai Kijia keren, kadai nam dai na. Ba fi ba finyo dani kata ka Yesu tu jimut dan kam ka bening kong lawan ong ka iba ong rihun ka di kajing iet. Bar kum juro ha kata ka jing iet jam keren kam kai. Ya ka jing keren. Fisam ba finyo Yesu tu iwei ya iwei. Kum juro ko bad ublay am num la ban ya bad ubriu num la ban ya bad ublay. Lem da kini ki wan ha ka jing dai jimut. Bar kanuksa ka ba kraw tam do am kadai ba Jesus Christ bar ukpa. Amen. Balai gini kila ban ya jam nomor balai ukpa usutu udan kami ukun usutu udan kami ukpa. Tarau uji sukres usutu ba ya ba wan shik dengan pertayang wan bet ban pendep ya kamon ke jong balai. Ma balai usutu bet nomor balai udan ya ke jia day wat tarau wan ban pendep ya kata kamon ke jong balai ha ke jim ke jong. Tarau dan mu nu briam ubala ban ya lang kalam lem dak ya day ke jingmut. Kaktin ka jong blay ka keren ya kata. Barkum juro bangi pulih po ka gospel ka joines na no bapra dokot bakat ar. Ujisu ang lo mga ka jing shay jong ka bertay bar unu bawan ban yat abat nga unum yat shu ka jing dom henrei unyo ya ta ka jing shay. Fisuam habang nga baru blay am habang adon kam bangan ya baru blay am nga am habang layo ya ta ka jing shay ka jong ujis Christ ha ka jing ka jonga nga nganum yat shu kay. Ha ka jing dom henrei ngan yat kay. Ngan yat
hak jing syai babut sin ngim su thu ti ya kata babun sin u jisu ang along manga ka jing syai juga pertai u ta bo wan man nga u bayat ban nga onum yat cho ka jing dom re bun sin ngi dang yat ka jing dom ngi dang yat trau jisu wan ra ka jing syai hak jing ka jing i we pi we banga ban ma fiam ngi nom yat cho hak to ka jing dom ban dan ka jing de ba du blem dan ka ban yat ka jing syai ka jong blai ngam la shu ban yat hak to ka jing dom nganom la shu ban yat hak to ka jing long ka jonga ka ba man shwa ma balai ngam de shu tu bri ba man shwa piam fidi ki bri ki bri ki betmai amen but apa fi ong ade bri betmai dengan de jing tau betmai fidi ben su thu ka de ko we ba fini yat ka to ka lenti ka ba man shwa fim la shu fidi ka man yat no hak ni ka jing shai ka jong trai trao ni ben su thu ba bang ya ba du blem trao am oi fiam ban ba ka ding phanam ka de ka ba etam fisam ban len ni la diam ka de ka ba etam ma ban ya ba du blem hab len no ye ki jing kwa ye ki jing brai ye ki e jong ni ka pertai hab len lut ban ba ye ka ni ka ding phana ka jong blai kata ka de ka e banga nga ya ba du blai bot u yones ru tho i ka ni abangi police team ni kong jong yones long ba a khot ban ri wa u no u ba phla nên u no u ba phla ba u de u jonga u yones wang u de ban yat kum ba mo u yat phila ne man yat hakidin jat ke jong Jesus Christ phila ne ma balai ka khtin ka jong balai ko ang ni ski ni ong ba Jesus ye sa hai hapo jongi fi phla ne ba fi dei ki khun ki jong balai fi phla ne fi phla fi ong ye sa u Jesus hai hapo jong pi ka de nam de hari kelipat dia ka ne ka wei ha ka jim ka jong pi ya ne am ka ma u Chris ulayat kata ri ka jing keli bing hap keli marwei marmen fisam la ngi su tho ba barok ngi beran ka ni ka jaka ngi de kita gi brio ki bla pryang Jesus Christ ko mu nong pen ne ka jim ka jongi ngi de ben keli ka ni nga ya ne am ka mau neutral jong au ya ne ngang ya ne bat ka perthai ne ngang ya ne ha ka ta ka jing dum ne ka Bible ko ang lao da unu e ya ka perthai ka jing e ka jong blai kam don po jong kata ka ri ke e ka bo Chris ukwa na ka jim ka jongi haba si sien ngila ong bangi don kam ye metrai ha ka jim ka jongi ngila pedang ye metrai ko munong penem ka benta ka jonga ba jong fi pat ban le ka de bangin e yu pa ma balai la ngi e yu pa ka ji e ka jong perthai kam don ha po jongi la ngi e ya ka perthai ka jing e ka jong pa kam don Fisam, terang ini bensu thup ha, ngai it ya ka perthai ne, ngai it yo blai ne. Ban it yo blai hab len no ya ka ni ka perthai, ban yat ban uni yo blai. Amen. Ban it ya ka perthai, mun na len no yo blai, ban ngai yat, ban ka ni ka perthai. Ka jing jet ka de ha ka jing im ka jing i wei pi wei. Terang isi sang ila su thup bo Jesus Christ ke e ka bo la le, na ka benta jing i halor ka ding phana. Ngi bensu thup i ka ni ka wei, bangari ban it yo blai. Bangan num iet yang kena perthai dengan iet you belai. Ma belai ke jing iet yang kena perthai am ka Bible ko ang kena ke jing shun you belai. Larang-larang long ulok jong ka perthai ka Bible ko ang ngari nong shun jong no. Ni nong shun jong no. Ha? Jong belai. Kan ngari nong shun jong belai dan ni ke jaka. Nai rakti. Ngap su thu. Kumno ngalong nong shun jong belai. Kumno ngalong no shun jong play. Nakabangalok no ikay? Ya ka perthai. Tanang yap su thu ya ke e ka bo try ulale. Tanang oi fiam ban ya yu blayam ka ban kong tam do ka ri ka jing yet. Nangam dan ka jing yet nangam su thu ke e ka bo try ulale nam ta jonga. Nganom la ban ya bu ni blay. Ma blay aka jing ya ka jonga bro blay. Ngadon kam ban len no ya kan ka perthai ban ngan ya ban nu blai banganom long unong shun jong blai hare ngan long ulok jong blai trao ka baning kong tam do em bangin su thu haba ngi ong ngi ya ba du blai em ngi ben su thu ngi la yo mat em ya ka jing it ka jong blai dang la yo mat ya ka ta ka jing it ka jong blai em ngan ong yi pm phila ban ya ba du new blai amen amang yam stu shwa ta daw em ka Bible em ko ong ba u Jesus em ba wan chang ni ka perthai em ura tep te ke ka ba un le
But pini iam babun ki briam ki bot ti you try. Balay ki bot you. Mabalay haba ki once you try am ki da yo ya kata ka jing im ka batamay. Piyo am. Mabalay ka Bible ko ongom ni uba la yo map si bot am ud eat si bot. Kata deh. Ubala yo map si bot am un eat si bot. But uni ubala sutho ba ublay ula map si bot ni am uni am un kloy be banyat but ublay. Mabalay utip ublay ulama iki pop ki ju ki pop ki bakraw ki pop bamdan menu batep utip bau ni ublay bau syakri ulama tada ula ban i ublay kambon tada ula ban yat bat uni ublay tada ukloy ban len no ki a jong ka perthai ban bot yo ni ublay kan nuksa ka Mary Magdala hey baka Bible kong hinyo tuli ki ksud em kila mi no nakamat ka jong ka mabalay kalayo ikata ka jing ay kalayo ikata ka jing snake ka jong blay ha ka gm ka jong ka fiyo ame kata kita kini ki bri ki bayat bat ublay kisuthu ba kilayo mate ya kata ka jing it ka jong blay ha ka gm ka jong ki makisuthu ki don kamte ya uni ublay ni baro badan ha ni ka jaka among ni don hang ni blay mabalay ni don kam you blay amen pi don kam ni don kam you blay ngi don kam no mabalay ngi la suthu ti bang ngi long ki e men shwa bat utrai ulale you haka jim ke jongi bat takadaw ngi suthu ngi eat you blay bat ngi boot you blay no mabalay haka por bang nga don kam uni blay one power ke jim ke jonga amen kata ka dike e ka butrai ule kata ka dike jing ai e kata ka dike jing snake ke jong blay haka jim ke jongi we pi we nga suthu ba ye le diru haka jim ke jonga haka por bang nga don haka por ba kordetam haka por bang nga don haka por ba dan mano balaban ai ke khti ban yarab am nga suthu bang phai shu blay am de tang ni blay am balawan ra ye ke jing suk u balaban wan ra ye ke jing tngen u balaban wan ra ye kata ka jing e ke jong u haka jim ke jonga no mabalay nga suthu ya ke e ka bang nga long haka to por para bang yo ini blay am nga ingu si sayu try bang yo you mabalay ka pelong nga bang eat you am no mabalay ula eat nga haka por bang nga ngamla ban eat ya ladi haka por bang nga isip ha ya ladi uni blay u eat ya nga uni blay wan man kendo ya nga takana nga don kam uni blay haka jim ko jonga ngamlong e kalau ni ublay babon hak jim kajungi babon badan pi hak ni kajaka am mablay ublay lo ni kendu ipi hak tu kajaka tak ada fi syong bangi fi syakri pi mani pi yoro ya ka kerteng kajong try babon fila yo mat ya kata kajing i kajong blay hak jim kajong pi bat kan ma ba fila yo mat kajing i kajong blay wanum jengai nu ni ublay amen wanum yat mereka ni pertai wanum eat ya kani ka pertai ada yai sno yai ne bet bat uni utrai mabalay uni utrai ulali bahasisha haka jim ka jong pinga so thui ka ta uni utrai ulali bahasisha haka jim ka jonga wat haka jim bon ki jing dunayam u kampet ya kata ki jing duna upet ya ka jing la ka jong haka jim ka jonga wat kum juru haka jim ka jong fiam wanum pet ya kita ki jing duna ki jong pi pet ya ka jing la ka jong blay haka jim ka jong pi da fila ma piam kata kam dei ka jing ai mabalay file da ka bor ka jong pi bagi sutu bagi melak ngi ong try ya rap ya nga pada ong ya rap ya nga uwan uni blay u ya rap ya kajing bamla ka jonga tarang ni sutu ba yam bakam de da kajing le te ka David da kajing ai Fistam ka David da kajing ai ha kajing ka jongi ya kajing bamla ki jongi ya kita kajing duna ki jongi nga ong try ya rap ya nga ha ka ni ka benta bangalaban ya jishu shakmat bat me weng ka ni ka pop weng ka ni ka bishit snow ka jing ka jonga weng ka ni ka brain ka jing ka jonga weng ka ni ka jing pun shay ki buan manile man ka sigi ka jing mur ka jing kat ka jonga try ngamla nga don kame me para bang yang try nga don kame me u try one amen but u try u ya rap ya ka jing bamla ki jongi teraban don kambang ngin ya baru blem ngadi ben suthu suang la yo nem ya ka jing i ka jong blay ha ka jing ka jong tang la yo i ka jing i ka jong blem ngan nut bet man ya bat uni blay nganum ku slide show ka pathai ko ong yo nganum ku slide show ma bleng la tip uni blay la le yo naman ta jong amen ka baar ka ke ka baar gi don kam ya ka jing ko ngo namar balay nganum la ban yai ban unu blay am lem dangang ko ngo yun yo blay fisam la dangangam ko ngo ya ke e ka bo new blay u ong ha ka tien ka ju nganum la ban yai ban unu blay trau ka ba benta ka ba ka de bangan de man suthu bet bangan de ban ko ngo ha ka tien ka ju trai
kok ngu besuk haban ong kok ngu kedai nam dai ka apat ban le kata kedai kedai kok ngu ujisu ang kita gibi iya jangan le you kin sumar ya kaktian ke jonga karena iku besuk ban sumar kaktian ke jong play ha kasuk stuam kata kawan ra ya ke jingkok ngu nama beleng nga iya you buong sumar ban ngakok ngu ya kata ke jing sumar kema bai kan way apa belai u khadi u Abraham usupen kok ngu bet kedenam dena ha u kamong shano menyelam wangam tip sa iba me yelam reina mar ba me khot ngangan kok ngu kan ma ba gani ka we apa bleu panu Abraham yu Ishak banlong kata ka jing ai ngu thang hakmat ka jong Abraham kok ngu kam kok ngu na kok ngu kadi ka besuk trayu Abraham kok ngu yu bleu kam kata ka por kam dai kum juru ha ka jim ka jing yam u bleu yam un tes un tenju yang apa di piam ngilan yam ban kok ngu yau ni u bleu u trayam un pan ke ai na ka jim ka jongi Fisam, balai upan yu Ishak tin, nama balai ukun ba it jauh Abraham. But balai upet Abraham it yu ni ukun ne, it yang ana. Fisam, kumjuru hak jem ke jeng ia mu balai untas, ni kongon em, ni it yu balai ne, ni it yang ladin ne. Fisam, kata ada dengan it yu balai ngapen kongon bet ya ke bau ni balai uang hak jem ke jeng ah. Kata dari kebentak kebaar kebalai nganum la ban yahat baru belayam lem nanga ngadon ke jinget hau ni belay katon kami kata karon kam ya ke jinget ke jonga bat hau ni belay bat u Petrus uang try la de me me kot yang bangan wan syame baru Jisu uang wan berapa Jisu uang wan u Petrus kampadon kami syue ke jinget jonga dia unget hau try nama belay try uang wan berapa uang wan uya na kami nya po duriau uya nyam kadang kadang kami ke jinget kamdai ke jinget ke jonga hanu ne ke jinget ke jonga hau ni play ma bro play wongam nga syunget nga syupen ko ngo ben baraba nga nget abang pen ko ngo am ngen i ko burom ke jong play ban ya baru play don kam ya kata bar kum juru ban ya baru play am don kam ke don kam ya ke jing suret imat ko don kam ben ya ke jing suret bangala ban penret hau ni play But ban ya baru belayam dan comeback ya kajing IT lot ne total surrender. Ban IT lot ya la kajong kajing im ban IT lot mat ban mensiam jing mut kajing perkat kajing baro na kabenta ke kerteng kajong try. But manu bala ban pen fulfill ne ya kan dia udah Jesus Christ am apa ya baru belayam u iet yu kapa. Upen kok ngu kapa. Unget kapa. Open red aku pa baru IT lot ya la dia nak benta aku pa ban yo yang bat ya pi kan ma bai kan ka way ba uji su am open dap lot ya ki baro ba kan ka tien ke jong play ka kren open dap ya kata ka mon ke jong pa ha ka jim ke jong kata ka ki ka ba uji Christ ule ba ba uji Christ ule ab ukhat yang ba di firam bangin ya ka ni ka benta Larang iong ikwa ban ya baru belai ngaron kami ga jing ngaron kami ga jing kok ngo ngaron kami ga jing nget ngaron kami ga jing penret ngaron kami ga jing IT lut ke jonga bangan syakri ya uni belai piam kata ga ke ke benta ke bau trai kwa nanga ban afi lafi ong kwa ban ya baru belai kan ma kan dia we nganom la ban ya ba kan ke partai ma belai ha fi ong IT lut man fla IT lut ya la dia kedenam dena Pela IT lot ialah dia. Bar fi ong sising ngala IT lot ialah dia mon ngala IT lot. Bat abak nga IT lot nganom la ban ya bakani ke partai. Nganom la ban long ulok jong ni partai. Ma balai ha bang long ulok jong ni partai ngan long uno syun hakmat ke jong balai. Bat ngam kwa ya kata nama balai ngala su thu ke bonu try ule eu ha ke jim ke jong ah. Bat ngi pet lu ka Bible am ka pen em ya arut ki nuksa ki bakrau tam do am ha ka testament ka berem te. Bat ya ki am la thoru ha ka city ki nong Hebrew le nong bakhat we spang ki riu krau jong ka jinget. Bat ngini ngi pet ya kini ki arut ki briam kata ka beringkong ude enok bat ka baar ude unowa. Kini baro arut am filaban syam ha ka Genesis le nong ka besan. Bat kini baro arut am ka Bible am kong bakilayat bat ublay
Kebeningkong udah Enok ke Bible ko ang ba hadin buladap ribusan snem ke kerta ulapen ka ya umetusla. War hadin ke jipen ka ke jong ya umetusla uni Enok ulayat bat ublay. Ribusan snem ke jong simlayat bat ublay. Rei hadin ba ublay ula ayu ni kun jong ba kerteng umetusla. Enok ulasdang banyat bat ublay. Kan mau ba hakani ka podam kani ka sien ka beningkong tamdo ban ong ba ubriu uyat berublay hadin ba ubriu lahap nakapop. Mablay shwa kapop ublay udah wan ban jingo ubriu. Kata kala ban syam na Genesis nong balai dekat ba pra fin itu hakal air ka ba pengat ublay udah wan ban wat ban yat ban kren bat ubriu. Bat hakani ka sien ka beningkong tamdo ba ubriu unyat bat ublay hadin ba ubriu lahap hakapop. Real pusan snem ke jong simlayat baru blay. Rei hadin real pusan snem ke Bible ko ang bau Enok ulasdang banyat baru blay. Banyat baru blay haka pertai ke balahap hakapop. Haka pertai belatip ya ke jing bha bat ke jing sniu ke dei ke ba bha. Mablay ngabang na firu ngitip ti ke jing bha ngitip ya ke jing sniu jong ke ni ke pertai. Bat abang iyat haka ni ke pertai ke di ke ba bha yang ngab dia fi. Fisya no mablay ke jing ile ki wan man ke sni. Haka jim ke jungi kim sangi kiwan bet man kasni takaraw hi lebin sutu abangi pudan kam abangi sutu baki wan kita ngi pai sang diga tien ke jong blay bangin petru ba omtang mangi rekidan ki brio ki jong blay ki reu crowd jong ke jinget wat aga pertai ke baman wat aga pertai ke pop kini kila yesno badu blay takaraw hi abangi puli ke tien ke jong blay ka aingi ke jing pentingan ka aingi ke jing keperluan mabai dei tang mangi kini ki brio rute kila ya badu blay. Kini kibri rute kila snot baru play. Kini kibri rute hapreng jaga pertai ke bapop. Kini kila yeng baru play. Bar ke ke bapelong ya Enok ban yat baru play. Ma play ke jingmut apa new Enok ulayo uniu kun umetislam. Ke jingmut ke jong kani ke kerteng jong umetislam ka ong bet bahadien ba undalayap uniu umetisla kan sawan ke jing bishar. Kata ke jingmut jaga kerteng metusla. But abo bulay why you Enok you kun kerteng metusla kerteng ke jong ke doni ke jingmut but abo Enok usuthu yang ke kerteng boong dalayam uni metusla kan sawan ke jing bishar takadaw ka penpet i khamat ke jong nama bulay on dalayap uni kan sawan ke jing bishar takadaw ka penlong you Enok banyat but ublay kaktiin ke jong bulay ka kren ya kata puli ban ngashi jong judal ka dekat ka bakat saw kat san tin jong bulay ko ni. Bat kadai kini bu Enok ru ubah nyau na wadam ulai tu lupa udong hakmi utrai ulawan bat kisipau hajar ki bakhu jong ban le ke jibishar halor baro bat ban penremno ya kita baro ki bamriu blai shipang kita ki jinglia baro ke jing bamriu blai jong ki ya ki ba kila le bamriu blai bat shipang kita ki tien barunar ya ki ba kila kren ki nongpop bamriu blai persya ya ka tien ke jong blai ko ong ni dekat bakasan bat ban le ke jing bishar halor baro Enok usdang ban ya baru blai nama blai utip undalayap uni ukun jong utip bet ba ke jing bishar ke jong blai kan sawan haka pertai takra uyai yat uyai sno bat uni uplay markum juru ngakeng oi fi ka jim ka jungi ngitiap bat bakan ke pertai kan sakut kare nam dai na ha filapan kre nam ya ka jingkut jangan ke pertai ngilapan kre nam larang ngilapan kre ngidan kamban yat kumu Enok uyai baru uplay ma boleh utip Enok ba tang suwan ka jingyap jong uni mitusla utip ba kan ke jing bisa ka jong play kan sawan ha ka pertai. But ka Bible ko ang bau Enok ulayat baru play. But bau Enok ulayat baru play Enok ukam simlay ya kejingyap Neymar la rong no yu Enok. Piyam kum juru aga jim ke jonga ba jong fi ka tien ke jong play ka kren ya kata. Balarang nga ba no fi ngiyat bat uniu play ka singi ke jong play ka numlap yang nga ba di fi kum unong to. Mablay ngitip te ba kan sawan kum kata ka singi takadaw ngilapan kre ya la ka jong ka jingyam. Terang ngidan kam banyat berublay baga jing bisa ke jong blay kanum hap ke jim ke jongi larang ngidan kwa banyat baga pertai yat mabalay ka Bible ko kum kan ka pertai kan sajano ngirungi sajano larang yat baga pertai rei larang im berublay larang yat berublay nginum ja larang im shikipam jukun amen kata kari ke ke bagi dan kambha bangin sutu ha bagi yat berublay Enok usutu ya kata baru Enok upen red dia ladi
but uyai but ublay but upen kok ngo wat aga pertai ke bopop ke Bible kong uyai sno but ublay tak ada ublay underong no you but unu waru ke tin ke jong ublay ke kren ya kata but unu waru lade ubri ubahak habangi pulir Genesis nong ba nri do khat bakandai kong ni kini kilong ki jing hat pateng jong unuwa ulalong ubri ubahak ubabet haki pateng benriu jong unuwa ulayat ringkat bat ublay bat unuwa ulapan kaya langur ki kun serang usem uham bat ujapat haka dekat ke bekendai ke ketien ke jong ublay kalau describe lupa sepang ke karakter ke jong unuwa ublay uang ba unuwa ulong ubri ubahok ubabet haka pateng benriu jong bat unuwa uyat ringkat bat ublay kata kali ke ke ba ublay uang ya unuwa ubri ubahok ubri ubabet bat ubri ubayat ingkat bat no bat ublay uang yau no wa kum juru ke jem ke jongi ublay khot ingi ki bahok amen ublay khot ingi bamdan ke no ke pop ublay khot ingi ngimdan ke no ke jing tu na mer kilong ki babet amen kata kari ke ege ublay khot you know wa kum juru ke tin ke jong ublay testament pertama ke batai kata ke ege ublay khot yang apa dia pi Fisuam, but namar bu noa ulalong bahok, namar noa ulalong babet, namar noa ulah yang kat berblayam, unoam ulalat nak kejing bitar ke jong blay. Kedai nak kamdai na. Ublayam, utip bet bu unsa penjot ya ke pertai. Utip, but udah keren syai kataru. Habang pulih Genesis lenong kebanrio. But ublayam namar bu you know wam bulang babet bulang bahok berbuyai beruam uang komnungan buri nau noa ublay ukren ti you know wa uangan sepenjot ya kan ke pertai belengan penjot ma belai kajing pun plak kelawan kan ke pertai uang bangan yo dan penjot bar uang habang penjot uang you know wa pen kre kai ying lieng pen kre ya kai ying lieng mod ublayam ukam buri ya ladi nau noa ublayam uwan man yatu you know wow uang pen kre ti ya ka ying liang bar bau no wow la pen kre kata ka ying liam ma bar ki khun jong bar ki persa kurim jong prangut ki mensiem ki laj na kata ka jing shlei jong ku amen ma balai no wa ula pen kre bar ka Bible ru ko nga bagi puli ar petros nong ka ar bat lada shim la ri ya ka pertai ba men barim henrei ya unuwa unong ya lap ya ka hok lembar ki nyongot ki weipat ula ri kendong men ba ula pen wan ya ka jingshlei ha kata ka pertai ka bam rublai baru petros ru ong igani pang unowa ka ong ni henrei unowa unong ya lap ya ka hok unowa unong ya lap ke ya ka hok kan mau bah nomor belai haba unowa utip bau belai unsa penjot ya kan pertai unowa uyalap ya kan pertai ya kata pertai ke bamen barim uyalap baru uang kelak ke bamut baka jing bisa ke jong belai kan sawan rai kamdan basngap ya kata tang mau bar ka ying kesem ke ju bagi tak hinyongot ki mensiem baro long prangot bar unowa kilalat na tak jing slei jong ko nomor belai unowa ulapan kre But ngirung itip ti baka baka riaktin ke jong ublay ke krente haka ar petros nong balai ke Bible ko ong ba ublayam unsa thang no da ka ding ti ya kan ke pertayam na do jor ten rai ni pen kre nem ya kata piyoam ke Bible ko ong ba unowa ulalong unong yalap ko hok haka pertay ke bam riblay haka pertay ke babom ngilong ni em kinong yalap jong ko hok haka pertay ke bam riblay haka pertai ke bapam ngi ya thu nem ya ki brio ya ki ke boblay unsa le ya ka ke pertai ngap ya thu nama balai ngi la ya boblay ngi dan kam ben ya thu bat ngaban ma firu abangi ya boblay am kumbo noa ulalaj na ka ke jing slay ngaban firu ngi laj na ta ka jimbitar ke bansawan amen kata ka ke bangi le banga ya beru blay na mga eat you know blay nga tip uno blay am ono monra gini ke jimbitar ha ke jim ke jonga renga tip ngan la chiliang na ke jing yap sha ke jing im ke tien ke jong blay ke kren ye kata tarau gini ban sutho ba ka por kam desu ka por bangi le sting ka por kam desu ka por ba siliang kejat ngani sno ba ka pertai siliang kejat ngani sno beru blay am ublay mu kwa kata ublay kwa lut ya ka donor ka mensim ke jimut ba ka bor barok ke jong pi ba fin syakri ya
Terang ini mensutuk bah hukum kini kisngi ngiran kambha bani snok ngiran kambha bani yah berublay hoi ke pertai ke bopop hak ke pertai ke bomen baremru kladei ke pertai ke bopop kadai ke pertai ke bopot hakane ke bangi im mentaru kadai ke pertai ke bopop ngiran kam bani yah berublay ngiran kam ban snok ngiran kam bani yai ne bat uni ublay terang ayat kemubestan mabalay ublay ulay itu ya kata hakani ka khtin ka jong numar banga sumari kani ka khtin ka jong ngan ya tingkat lam bat uni ublay amen kata kani ka bangi don kambha hakini kisngi ki banta mabalay oi fi kani ka perthayam ka ai ki jing subha baro ka ai lut fin pet tang ki mobile ki jong firam piyo jing subha pha na ka perthay ka denam daina ha ngila ban scroll ki mobile ki jong ki kenta ka denam daina ngila man syong berublay di kenta. Fistam. Ngila ngiit yu blay na, ngiit yu ka mobile ya. Ngila ban len yang mobile jong dia. Ngila penlong ya ka useful hadu kata-kata am. Larang iklat ya ka Bible ngom lelai, larang iklat yu mobile ngi pai si ya. Malaysia. Kadenam dei na. Ngap sutu ba. Habang ya berublay am ngi don kam ban len dot. Ngoi fiam baki ke juga ne perthayam kapen internet dia kapen internet bakata ka jing internet am kade ka jing internet ka bersyukur fista tarau ngiran kamba hakum kini kisni ba ngin long sha kum bo blay ong you know wa ubo hok unong yalap jong ko hok ai bo blay un khot yang abdi fi kita amen ki be sno ki be ya bat ublay pada ka jing ya ke bat ublay am ngiran kam ban IT lot ialah kejong kejingim. Amen? Kan mau ba? Hakaski ba fifikala ka bumot piong kom do. Pikularam to? Pakular mangi. Yam, ma fifikular. Kadenam dena. Takdaw habangi ya berublayam kejingyat kejongi berublayam ke David kejingim. Mur kejingim kala David ban syakri ya utrai. Amen? Ngilane am ban ino bangin buat yang new Chris. Mabalay uji suruh ukoti yang apa dia fi. Fisam ukot yangi uang pikloi ni am ali ban wan ban buat nadien jonga. Ukot am. Ukot ngi kloi ni am ban pen kok ngu. Ngi kloi ni am ban pen red akata kasur. Ngi kloi ni am ban buat ban yat berutrai am ngidan kami kai ya kejing im kejongi. Ukot ru yang apa dia fi. Bangin long ki senran ki jong trai. Bangin long mangaban firu ki nong tong brio. But simla khat teng kini ukhat ruti yu niu Matius hakalan nong ka bakhandai de khat bakhandai wong habu Jisu la ya nyo nang ta ulai iu brio ubla khat Matius uba syong haka ying krong uti uloong to buat yang te haba ulai yeng ula buat yu yu Matius wong tu ali to buat yang bar haba uniu Matius yu soi ka jing khat ka jong Jisu ulai yeng bar ula buat yau trai ngi kloi ne amban ya ber trai bagi aino yang ke jim ke jongi nak benta ke kerteng ke jongu terayam Jesus Kristus uang kini haga gospel ke jong Lukas nom khandai dekat ba arpulai Jesus uang ulada unu bangwan menbut na dien jonga ai un leyu baning kong du un len ya ledi un rai la kading pena bar un leyu un but yanga kini habaki yosau ya ke jingkot ke jong utrai kila len no ya ledi amen kay bagi len hele ki len no ya to jingim ke jongki man long kita ki nong tong brio ki len no ya la ka jong ka jingim ke jongki Matius u ino ya la ka jong ka kam ban bud ya Jesus Christ baru try u khot yangi mentah kini ki sngi ba mentah ong la fi keluar ban ya ban nga len no ya la di ba ini keding pernah ke jonga bud na di jonga baru Jesus am syabun khot iki we am udah pendep shwa ya kata ya la di shwa no bro syabun ong len ya ki we ula len shwa ya la di kumno ulen ya la di ulen ya la di haga po buran haga po get semene haga kaper get semene hey ba usong banduai ude kren baru kupa jung ba meneng wong trai dalam dalong kamon ke jomi ai begini ke kuri kan laj no nga re om kamon ke jonga re kamon ke jomi o trai on pendap anga Jisu ang la dalong ka bala ai begini ke kuri kan laj no nga re om kamon jonga re kamon ke jomi trai but open depth ya kata kamon ke jong try ke day kamon ke jong kupa jingi ba beneng ke day be yo Jesus Christ am bon yap halo ke ding pna
Tara ukloi ban len ye la dia. Na kabenta jono, na kabenta jongi we piwe. Amen. Tara ini bersutu ba, suabu Jesus Christ nong ini len ye la dia, ula len suamu u ye la dia. Na kabenta jongi we piwe. Tara un soong unu bamon ban bun din jonga, ai bun len ye la dia. Un ba ya kading pana. U Jesus Christ uba ya kading pana. Uba ya kading pana. Kajing ba kading pana kajing uam, habreng kajing syak sempat. Habreng kajing mong. Habreng umde baba ko mo beriu baklan, uba ko mo beriu ubatlot. Uba ya kading pana. Beli uba itu kading pana. Mo beli utip ladanga ngaba kini baro kinim. Amen. Ukamong ipi len ma pi jadi usu songkai em. Udah len shoi ledi, udah ba shoi ledi, bon soong yang apa di buat yang kata hari kajing em kabanga bon fi ngi em. Ladangi kwa bangin ya beru try kata hari kajing em bangin len no ya ledi. Bat ka len ya ledi em kadai ka ba e tam do. Fi kloi ban len ya ledi. Fi kloi ni em ban ba ini kadai pana ka jong try man kasngi. Ban len ya ledi kamut bangan yap. Fi stam ban yap na ki e jong ni ka pertai ban im na ka benta ki e jong play kata ka jing mut jong ka jing len piam kan mau ba ha ka to sngi ba fi pen baptis flat tap ye way ubreu ubarem jong fi stam ka jing len mut ka dikai ka jing yap no jong la dia ha ka to jong ka jing pen baptis pili ban tap no ya la dia. Barang fimi pat nang tu fimi pat way. Ubreu ubat tamai. Ngiklat dia kata. Ini mensutu dia kata ba mdisyu manga ngalayap tinga hakatu sngi jong jibin baptis ngalayap. Bar habang mi pat mdisyu manga uri Chris hapo jonga. Dara uri Chris hapo jonga lenel dia man kesngi. Ba ikading pana jong try man kesngi. Bat bo di u man kesngi. Amen. Fitip balai bahapo Antioch ka Bible ko ang balakot ning kong do ki Kristan de hai ha Antioch. Balai gini ki brio Antioch ki khot ye ki banget ki Kristan. Ma balai ki i ga GM ka jong ki baka pertubut ya ka GM ka jong Jesus Christ. Amen. Ma balai ka GM ka jong ki banget ya ka to ko ka ka GM ye ki ban im ha ka ni ka lenti ban yat ha ka ni ka lenti ka jong Jesus Christ. Ta da lo khot ki Kristan kali la di ki brio bagi khot nga Kristan ki ini am ngani Kristan. Kali kata ki ini am ngalong sya Kristan. Banga dei si sya tau Kristan baba e gading pana ka jong tra. Banga dei sya tau Kristan ubalen ya la ka jong ka GM. Banga dei sya tau Kristan ubabut yo try. Ai bagi brio kin iya kata ha ka GM ka jong pi. Amen. Ma balai la khot yang nga bari pi ha ka ni ka lenti. Hakalenti ke jong Jesus Christ bar ngidan kamban yat akan dikalenti bar habang yat akan dikalenti am ngariban IT lot yala de baro ke jing ke jonga ngaran kami kata ka bani kong tamdo ka dei habang yat bru Jesus Christ am ngariban I lot ya ke jing ke jonga. Amen. Kata ka ku bakong santam do ha ke jing ke jongi ka jing ke jonga na ka benta utrai ba om shu manga hari Christ hapo jonga bangan len no yala de ngan yap no ngoi fi bun sien ngi kum hap mat bun sien utrai umma pi utrai umma pi beli umma ma beli udang kwa shu ba fi fin yeng ba fin job ya kato. Amen. Na kwa man ai kan ikoi kan mau ba about David am ulia pop berka Bathsheba udah duai dia wong wat shimno yu men sim khut nanga udah duai wong wat shimno yu men sim khut nanga balai wong nai shimno ma balai udah uni men sim khut yang berken do yu ba ulale pop ba ka jem ka jungi am i wei piwing isu thu bangi ha pangilang nget la shan sharp yang abad fidu men sim khut ba bangi laptop am uni men sim khut yang berken do ba yang abad fi bangi nom nang man shong Maginan kaman pla kumbu David wong wat shimno yu men sim khoi nanga pen khoi ya ka don ko jonga nginan kaman pla ong try pen khoi hoi try nga khamla shu ben len ngala kum i no yel di try ngala kum ha ngani ka jik persoi try map ya nga ma bangi ya bru blem ma fi ha bangi ya bru blem ngidan ding jing duna
ngidon. But ublay yo iru ya to kajing duna kajongi. But ublay ru ukwa on pen bet ya to kajing duna kajongi. Amen. Now ublay ngitip ti habang mi bet nya katiga perteng wan bet show ublay. Ngim dei belak kelang tu. Kadika proses bagi don kamban ya siya kajing pen khon. Amen. But abang isutu abang ikum duna ngikum bakla ngikum ham. Kadai bentar biangi bengin yang menong try maaf inga. Try sisa ngamla ban len ya dia. Hari try penla inga kadika bentar mangala ban len ya dia. Kan mau kata. Ba fin ya ber try am kadai bet kajing im kajong pi. Kebaar. Kai bengin ban le bengin ya ber try. Kabangin ya ber try am ngiran kam ya kajing dei badu. Kram kajing dei am nginum la ban ya. Kadai nam dei dah. Pila la banyak biti perlok am ma boleh pidan kaji dei ke bajantam tera pila banyak biti perlok di jongpi kum juru bangin ya boleh boleh am ngaran kam ya kaji dei ngadon am ya kaji dei bat uniu boleh ha ka bible am finda puli am haki gospel pini i beti ya ujis krisam udon ya kaji dei ke bajantam baru kepaju ubah benek. Mabalay findi hagi gospel am ba ujisu am udah don way brio ban syong ban ekran baru kupa. Kata ka relationship, kata ka jinya day habang aya baru blay. Habang aya ublay ngadan por am ban syong ban uni ublay. Mabalay nganum la ban ya ban uni ublay ladang am syong shwa ban uni ublay. Fistu am nganum la. Larang am don ka jinya day am ngantip try ka ni katin ko ngayu. Ngam tip terau dan kami yang kajian day bangan dan kajian day berbelai bangan tip yang diketian jumlah kau ngayu kan mau hai kan ika way lara fifim dan kajian day berbelai am pinum la iru ban syam puli kan diketian ke jumlah mangasutu bangan dan kajian day ke bajan madunu belai ngasutu ke ibu belai ulale nam tak kajian ke jonga ngasyong ngapuli yang diketian ke jumlah nama belai ngakwa man sngap nong belai ke ibu belai ukuran nak mentak kajian ke jonga mabalai ujis Kristuti sutu bandan ni kajian dia berkupa udan kam mensyong. Hoi walau dari kun jauh belai ruam udan kam te kata ke Bible kau radian bau Jesus Kristus la pelat no ikipat ba ula let mensyong banduai menyekren berkupa. Ujisu ule kata nama belai ukwa bandan kajian dia berkupa. But om tangang ni ke Bible ru ke batai ha gospel ke jong Lukas nong ke bandri urti syua bunji kita kira arur kisenran ujisu udah syong banduai syua banjit ikita ke Bible ke keren dekat bakal kong kalau jaru kita kisngi bau lalin no na ulu banduai ula saru baru asimit ha kijing duai hau blai kata ke ke bau try ule ma blai usutu udan kam yang ke jin dei udah syong banduai bat ukpa tera usutu ba ya kamon ke jong kupa ha ke jim ke jong amen dara ngaba no fing syong bat utrai dara ngaba fing ya bat utrai ngan tibet ya kamon ke jong kupa ha ke jim ke jong amen ngan tibet ya kamon ke jong utrai na kamenta ke jim ke jong ana bablai ngapelut por bat uni utrai amen. But om tang kata, om tang kajian dia ke jong Jisu, but ukpa, ane kajian dia ke jong Jisu ru, but kisenran. Ke Bible ke depan ba Jisu udah ai ke teaching ke special lagi ni kisenran. Hakiwei Ukraine daki parsi. Ane bandia one part bagi kisenran keritang kisenran ke bayo egajing batai sepang kita ke parsi. Fisam, mabalai ui yaki takadaw, begini kidan baik berutrai man kesngi. Kat sabau yat kini kat arngut ki buat be utrai. Kat sabau lek kini kidan be kat arngut ki buat be utrai. Tara utrai haki briu Ukraine bagi parsi. Rai kini ki senran ubatai ke jingmut jang kita ki parsi. Larang idan ya ke jing yam ngin yoru ya ke revelation no blai. Amen. No blai ublai upen pau ki parsi tangano. Haki senran. No blai kini ki senran ki don be ti kejat buat utrai. Kat sabagi lek ki don be kumjuro la nga baru fingi don make jing de ke jonga baru blai ke bajan tamam u blai un pen pau bet ya ke buram ke jongu ha ke jim ke jongi amen kata ke ke bau try ule
bat kisenran bat ngin peru ya ke GM ke jong kini kisenran ti haba ki don bat utrayam kawan ra ti ke jimpen kala ha ke GM ke jong ki mablei fin tep bet bah kisenran ki jong utrayam ki kisenran em ki badan bun ki jing duna kadai nam dei na kim dei ki baca nai ki ba bun tang ki jing duna hanrei ke jing ya don ringkat ke jong ki baki ya bat uni ublayam u transform ya ke GM ke jong ki ra nga ba no fingi don be ti ke jat ke bat uji skresam utrayam un pen kalai ke GM ke jong i Amen. Mabalay kini ki beriu ki khot isran ki bamdan ji kai kini ki beriu ki khot isran ki babit. Reha baki kran kini ki senran ki beriu ki suang lingo. Baki tep baki ong ki te ki ladon bat ujisu. Ranga nga syong bat ujisu un pen kelalut ya ka jim ka jonga. Amen. Kari kata ngi syong ne ngim syong ne. Ya ki jinglong ki jong pi ki ba fifi don. Ya ki jinglong ki basniyo, ya ki jing bitar, ya ki jing bisni, ya ki jing kenyum, ya fidan kita ki jing long, mano ban pen kala, uri utrai ban pen kala, haba fiwan mani syong mani keren badu. Amen. Mabalay utrai ulale kata ti ki senran. Ki beri ngalala ngit ki laban oi fi ki beri ki babiet. Hare haba fidan ber utrai pen kala pi. Ba fi ki babiet haba fi keren, ki beri ki suang lingo ai ki jing keren ke jong pi. Amen. Berkata kerja tang hei, kata kerja habangi doni ya kecingnya day, bad uplay. Larangi terang, larangi siang yang ni uplay. Amen. Tara aku ketin kejong beli kong suk kita kibetkan bad berkesliang, naban leyu, naban on pendam. Larafi terang, larafi siang, utrai on pendam epi. Amen. Ngi terang niam, ngi siang niam, ban syong bad uni uplay, ban don kecingnya day, bad uni uplay. Tara kisam kong kumbukirang terang sliang kiwa ngaterang sliang imi ngi terang em ngi sliang niam yaw ni utrai piam bo utrai uni open kala ya ke GM ke jongpi kata di kebenta ke baar bar kebenta ke balai ke balong kebenta ke bakadu tamdo mangan ya beru blayam ngadan kamban eno ya ke pop amen ban eno ya ke pop ma balai habo Jesus Christ am ukhot igini ki senran ti ukhot ki hab inoi ki ai ya ka liang ki hab inoi ki ai ya ka to kam ka jongki fisam but haba ukhot yang ngaba de firam ni tip ting la di ki brig ngi ju embe ya ka pop ni le pop bet man ka por but haba blay wa ukhot yang ngaba de piam ni su tho aba utrau khot ni su tho bu trau la ma bi pop ki jonga ling ba kata ka jimpin mi ka snam ka jongu holo ka ding phna wang eno ya to ka pop bara bangaya berutrai ngari bensotu bangari ben eno ya kapom amen mabalay kumangong nganum la ben yeng sikjat ba kapertai bar sikjat berkai bar ublay babun ki beriu kidan sikjat aka pertai kidan sikjat bar ublay balay kidan sikjat ba kapertai balay kidan sikjat bar ublay mabalay kisutu ba haba kidan bar sikjat bar ublay am kisutu baki wanra kata ka jing suk te ka jing jing perkat ka jongki bakin laj na ka jing bitar ka jong ublay Bikin yo ya kata kajing em kapam cukun. Bar si kejat par kadon sikai, si kejat par kadon sikai pertai nama balik kim la ban eno. Ya kata kajing subha ke jongki, kim la ban eno. Ya kata lifestyle ke jongki, ya kata pop ke jongki, kim la ban eno. Bar utrai ukam kuat ya kita. Utrai kuat haba uang wan ban buat ya kamu berfirman habi eno ya kata pop ke jongpi. Ma balik ho ujisu kuat ikinong pop. Apa ukot pat upen kalapat ikinong pop. Dei bagi sat-sat nong pop. Amen. Mabalay hoy ka Bible ka kren ba ukot ikinong krong ukot ikinuti ka don ka pole ka benta bu Jesus Christ wang kinong krong ba kinuti kin lechwa sa kihima ki jong kipeneng. Ngidi masu thu ti mangidei ki ai. Ngidei gitu kinong krong, ngidei gitu kinuti. Ubalay ukot kum yangi. Bara bu ukot wang eno ito ka pop. Kato ka pop kanomla benrung. Kata kapap kan nomla bandung sikit iba fifilet terang ini berkamban eno ya kapap ini ban suthu ba haba utra ulapan kala amen terang ujisu am ukhat iki beri bapap ba uang eno kata kapap uang bot ya nga kini kisenran uang eno ba kini kisenran ki eno ba ki bot ya utra baru haba utra ukhat ya nga fi ni kloy nem ban eno ya kapap ke jong ni kloy nem ban yat ban uniu play ma play haba play am haba Jesus Christ am open kala ya to ka brio te kapala lap aba klem hakapo tam do am uang tu uang ngarong am penrem pa beruang wat le pop show
Wang wat le pop show. Habu pun kia itu beri bapang lai pupasnem. Wang wat le pop show. Yo kerja ke besniu. Terang di masuk tu apa ngila wan show try ngidi ban eno ya kata ke pop ke jongi. Ngidi ban eno ya kata ko pop ke jongi bau try ulapan kala ya kani ke jim ke jonga kum no ngalaban reha bangadon ya ke jing day pat uniu play pion tarau man ke sngi lan ka sutu ngapakla ong try map ya map ikini ki pop ke jonga kaktian ke jong play ko ang bangi pala u try map ubri ubatap unum yo ke jing snai Henry beri wapala unyo ikijing snay kaktiin kajong play kakren ni kata. Habang isu tu ngila baklam wat num tap ya kajing bakla kajong pi. Henry pala on try bakajing snay kajong me kan long halor kajing kajong a. Piyon kata ri ke benta bo try ukot yang a badi pi hadu kini singi bamenta bagin yat bad utry bara bangi ong yat bad utry ruam kajing mur kani ka we ban yat how man sim. Amen. Ban yat bad sim. Bat ngi ti ya kata ba belai Jesus Christ ula nama belai usu thu ti ba mensim khoj udon de hapo ka jim ka jong u bat ngi ro ni mensu thu akini ki sngi akini ki ya ki mementa ba ngaru kumba ujo mensim ba penipat Jesus Christ ni ki bayap uni ujo mensim udon hapo ka jim ka jong a bat kumba ujo mensim la yalam Jesus Christ kumba ujo mensim la pendap Jesus Christ ka bor uni ujo hi mensim udon de ha ka jim ka jong a amen bat uni ujo hi mensim unya rap ya ka jim bamla kejonga terkadang orang helper you unong yarap uni unyarap ya ke ba fifimla ba finla baniyat but uni ublay ba fila baniyat how man sim ma bari ka bible kong tang kita ki bayat o man sim tang ta la khot ki khun ki jong blay ki ba hakado am ki ong ba kimla pen subhai ublay to tip bangim day shu akado to tip ikani ka we banga banofi ngi day how man sim ba ba ngi day how man sim ini baniyat how man sim ini baniyat ba kum kani ka khtin ka jong blay ko Bangin yat baru play gidan kami ke jing im bangin IT lot. Bangin yat baru play gidan kami ke jing day. Bangin yat baru play gidan kam ban eno ya kapom. Kini kinum la ban snot lang ban nga. Kapop kanam la ban snot lang ban nga. Mabalay ngam day show jing tau bobrim ngaday jing tau ubatamai. Maka ketien ke jong play ko bangin sat nar panano ya kata ke jing samkwa jong ka do baro. Bari kata ke jing jaklia jong ka do baro. Galatia lanong kebasan. Ti kita ki jong Chris kila sarna panano ya ka do lemar ke jing samkwa bar ki jing jaklia jong ka. Lagi ong mangila lagi jong Chris ke Bible ko ong bagi ban sana panano ya ke jing samkwa jong ka ni ka do bat ya ke jing jaklia jong ka do kata ri ke khtin ke jong blay ka kren kata ri ke khtin ke jong blay ka dawa na nga ban fi ki bra long ha Chris amen kata ka daw ngi ban su thu ba ti ya ka jim ke jong i bagi non kam man ya baru blay ngaran kam ban sana panano ke jing kwa jong ka do ka jonga bat ki jing jaklia jong ka ni ka do ka jonga ma blay habanga ya ka do nganom la pen subhayu play nganom la hiru ban yat baru play bangan yat baru play ngaron kaman ailut ke jing im bangan yat baru play ngaron kam ya ke jing day baru new play bangan yat baru new play ngaron kaman eno ya ka pop bangan ba ini ke ding pana ke jong bangan len yang la ke jong ke jing im bangan bot tang you amen pet ya ke jing im jong ki senran fini i ba ke jing per haki gospel bat fini i ke jing per haki kam jadi apostol. Haki gospel kisenran kini beri bedap sudah ada kecing tuna. U Petrus u len you try. U Jacob u Yohanes ki kuat ban syong se uwe shikaman uwe shikadiang. Kisenran ki kuat ban long ki bakrau. Kidap ada kecing tuna sudah. Wat ado ba u Jisu syakyam am ki let baro ban let pen pedre. Mar ba ki tiang ila ka jong kecing. Hendak keipat ke bapen kelai ki hagi kam jadi apostol. Keipat bapen long ki bakin long daring bapen long ki bakin long dynamic balai. Kini ti ki badap dak jituna, kini ki basyep tiang, kini ki balen, kini ki bakuat ben long bakrau, kei ke bapen long ki am bakin long dynamic adu kata-kata bakin pen kelak kampung ya ka pertai ke ketin ke jong balai ke keren. Nama balai ke jing wan hak ke jong mensim kuat. Amen. Nama balai ya ke jing bamla ke jong ki mensim kuat upen la. Mabalai ki up nama bagi layat utrai Jesus Christ uang up ki up yang tak kabor bar bagi up uhap om mensim koi bar uhap mensim koi kita mi banlet banyalap yang ketien ke jong utrai amen kata kare ke ba utrai ule aga jim ke jong ki ti
Lara utrai ulala ban le kata ha ka jim ka jongki kini ki brio ki badap da ka jiduna kini ki brio ki basheptie kini ki brio ki badap da ka jing so kraus ra ulala ban pen kalai ki jim ka jongki war ki kloi ban ino ela ka jong ka jingem war ki kloi ban IT no bar ki kloi ru ban yap tie na ban ta ka ni ka kerteng ka jong trai ke ka pelong uri utrai ni ba men sim ko ha ka jim ka jongki kila ban long amen kum juru ha ka jim ka jongi kan mau utrai habangi ong trai yarap un yarap amen un yarap bet yang ha dari fi ya chi shabu blai dari fi ong trai hakani ka bentang am la de trai pun khu yang yarap yang un wan mat un kata un pun kalai pi amen kata kari ke ka bo trai ule na ka bentang ka jing jongi ngidan kam tang man shu ong trai yarap yang trai yarap ya ka jing bam la ka jonga yarap ya kata ka jing bam nget ka jonga ong keren buat utrai unpen iya ke burom ha ke jim ke jongpi kan ma ba ke ni ka we mga kwaan pen kut da ke ni puli ban nga jing pen pau le nong ba khat riu do khat ba khat san tin jong ble ko om ni hakmi ngawan ko munong tu suk utau ba syarai ba ubari no ela ke jan kop yo ba un ya ding khut bakin yo i ya ke jing le ran ke jong u tin ke jong ble ko hakmi ngawan ko munong tu suk utau ba syarai bat ubari la ka jankop yo un yat lingkut bakin yo i ya ka jing le ran ka jong la ga de ubri ubasharai la ga de ubri ubakup ubari ya la ka jankop nganom yo man yat lingkut manganom i hiru ya ka jing le ran amen ndai la ngam ngadei pat ubri ubamsharai ngam ri ya la ka jankop ngan yat ha ka jing lingkut ngan yat ha ka jing le ran ma blai ka sngi ka jong trai kan wan kum wei kum unong to la pen kre ba unong to wan la da fi bna ba unong to udan ka snong ka jong pi pin tia pi le yo pi ap am la fi ong ngan tia mat tu fi nom ta pin le kum do pi lai shong ba ki para marjan pi ong ini ap ini nong to man tak sngi kre nei fi lai pen kre iti nong to bin wan Pelaya riamru kadai nam dai na. Ha? Kadai. Ha ka do ti. Ni pen kre unong tu la ni la bana bunong tu wan ni da pen kre bangin yo men yo kem ti unong tu. Fitam ka Bible ko ka sngi ka jong try kan wan kum unong tu. Tang ta ki ba ya bu try. Kino mi e ka jing le ran. Kino mi e ka jing ling khut. Amen. Tingi kloin em man ya bu play. Gan pen kan mau biang. U enok bad unowa ki la ya. But kim sim lai iya ka jing lengkut kim sim lai iya ka jing leran ma blai ulari kendong yaki amen yang nga ba dia piru langi layat ba blai yam ka tin ka jong blai ka ngin mi iya ka jing lengkut ngin mi iya ka jing leran te ai bangin yat ba blai amen